ka Hanyu Trap Youth Council Rimulyang Circle hapo ka jingalam usamla Dister Berlin Wanyang Presiden berusamla lumlang karsimli Presiden ke HWC West Kasils District hakas ngibalang kelalaj ban IT ki Jindawa Hakmaru Executive Engineer juga Meghalaya Energy Corporation Limited halor ke Jindon Kam ban penbiang no eka boarding hamau tiang senam kasinong ke badan hakaput juga West Kasils District usamla Dister Berlin Wanyang Presiden ke HWC Rimulyang Circle ulong bakasen ka jinga kanu markmat bar IT ru eka jingtho kalapan pau halor ke Jindon Kam ban pendep no ban penyo eka light kasinong mau tiang senam kasen kala kran shairu badai ban sedang trebej ban penpoi light hamau tiang senam na kabanta ki paradok parasnam ka thainlang pi balada ki pulit asam ki wan ban penwit biang kasen kan omailat satya kita kajimit na kalian jungi ka Hanyu Trap Youth Council Rimulyang Circle harangkat kajingi senram lang yung HWC West Kasils District berkunjung kinang kam na HWC Moe Circle kibudi presiden yung kamam merinit nilayo banwan ni kendu ya Executive Engineer yung tenat MECL halor kini kimat berki Jingdawa hagi kapor ba ni na kaliang yung ka HWC Rimulyang Circle nilayo sngawe ka jingud jingnam yung paradong parathain haki bubun tili ki benai tili ki snam habaya dei bat ka jing kiu ka bilaj bat kidon ki kiwe pada ki jing ki bawa ki bakta ki dong sedang lingba ki jing bombiang su ki khamtam ki post light bat kiwe ki tiar ki ba tenang kam ha kate ka kalai dan kalian jong ni ka HWC Rimulyang labur ni South Liki mat ki ba yadai ba ni na kasen ni dawa ba na habang ipek ya ki babun gisnong hapo kadong kathani layu iru ba kini ki jing senjor berki jing bam sarang jong kini ki narkos berkiwe kini ki kabel light ki aka ber ki babun ki bala imah do kata-kata berpe berkala don ru ka jing mensau dang kini ki kendiat sengi wakala don ka jing sabat kini ki lain light ki we kena te pusnang manja dan menta ka sengi lawan mi ya ui man penpau kan ka mat ka balai kalong lakum no ki de ban lek pe ban lek mi hamal ki dong ki thang ban pha de ki jingtip sikinong yilam sinong ba ki de ban pe da khmi bha ba ki de ban ai jingtip khamkloi sa ka tanat MSCB khenang ba maki kin yo jingtip bat la don ki pus la ki ba labam sarang kila ban bujli no da ki we khenang ba kan nomon ra jingma nomor khamtam ha kan ka sedang wan poi kan ka elang thari kan ka ayom liur kan sabun ki jing julor kini ki lain laj kan ka de kamat ka ba bu jingma bhai ki nong sem thau la da laj ya ki breu le se kan de ya ki marat ki ba ki breu ki ri bat la da kala je ka jing ban sao kan mata ki susi dan kalian jong tiro ya kan niru kamat kila kubur ba insa sim kia ba kalian jong niru ngi ai ki kamon ka diang ban trelang udai ban yarab lem dai ha jing yakren ga jong ni na kalian jong executive engineer ola udang dei observe udangwan join mai udang kendiat benai hang ni hapo distrik ga jong ni dai na kalian jong i ila kubur ber ila kularu ba sim kia ya ini kimat ki bangi seng ni labu ber ila pesngau agane ka jing lek ya kendu ga jong ni menta sini amat ka baningkong ba kajing kwa ke jongi kalong ba man pentri kam no documeter system kenang ba kinong sunong kinwan ra ke jing mentoi bat kin yo ban penon kam hok ba kin siu hok ya ke ka ba kinong sunong ki penon kam ya kalai no kembang ui baro si kata kalong ba idon ki sunong ki ba du lai kam tam ko polior ki du lai da ki benai ndai ka bil lai pada ka poi ki bil ka lai spa ka kani ka penlong ba na kalian jungi keren ka basai bakalong kum ke jing lutino ya ka hok jong kini ki bom pendon kam light hundai ka bilaj pada ka poi lada siur sa lada siur ka bakalong kumba ki kim pendon kam hundai ka bendi siur ka ka balakuna dan kalian jungi ka sangi dawajur na engineer ba lakum no kum pendon kam no da ki meter system kumba ngi layu i labun tili kilong ying hapo ka dong ka thangi jongi ki bayo ka free connection lada ki wan ban pendai ya ka tega light ka ba free connection lada kim ti ka metar kimsa hero ban wan ban connect ke light teng yu i bagata ke jing thit metar la kim tare kam kalong be an dan re na kaliang jong executive engineer habang ila yakram le tai sani ya tai khir bhai kane kamat kalong ba ma i ila kular ba lagu no kumno kidong sunong la dakila ban thit metar mar la keren ke basai bana office kila ban namdon metar dakila ban thit na euro kini metar ban pendai bi baro kilong ying ba detang ta ba kila ban le no daka reading metar
Tengi sengau ban ai kublai ya stub engineer ba ila sime ne karai berkane ke jengker part ki jongi bola bola kloy ban ya rablem ya kane ke jengker part ke jongi te halor ke baya dei berkamar ka baar kamar ka baar kumang le ila bun bun tilik snam la ngam baklah ki arsna mai snam ki balalai habaya dei berkine ki jeng ban wan connect ban I like ban I boarding hang teh po snam modian snam kabaran haj po border side bade po dispute area dan re hadu mentah hadu kini kisingi hadin mengila lum jeng tip han ki unit berkinong nong song snong jong atai kathan kalong ba kita pus like isu yang khang rang ber kita kitiar ki balawan kita te snong kim trekam hadu kini kisingi hadu kisnam ki mentah kani kalong ka ka ba ka jing du nong ka bakrau ya kanong ka than berkham tam ka jing persep ya ka pisah Chuan tungi ki pos hadu mentah ki labam sarang ki pos kon berat ikitiar kita re tre nak daw bole se ki don ki jing thut malum mala nak jing pen jong asam ngingi keren ka basai ba lada utau asam wan penwit kembang ngingi lada banyak keren mensuang lada banyak kendu habaya dei berkadi kawai ka skim ka bawan po sentral ke DJM skim hadin bu asam bu penwit menkit ikitiar kitar ngila di kendu ya minister in charge jong ke PHE ha ka por jong Reniton nah kalian jong isar Reniton ila phone direct si deputy commissioner but tangkap tu kat nesngi ya ila la ban menteri kam bar ila kala ya baik kata ke menteri po bar ya tengiru nging ban ya kaju hi ka kamba namun ta ka roy ka pa jong snong ka thau ka su ka san namun ta ka jing angnut jong kinong snong bala kumno na kalian ka MECL ringkat bat kibor peniai jong ka distrik ling bau deputy commissioner bakin ya kontak ba kimdei ban pentut gini ki bru jong asam nomor kumbang kini ki chief minister angut ki chief minister ba ki keren nak basai ba umdei ban pentut ya kino ki development ki bawan na kanu kan bosti hantam kon kita ta kitiar ban wan connect ya ta kalai ban wan ring ki wayar kumni kamtai la ki uni pulis jong asam upun thut ni long balak loy ban wan la kini ki pulis jong me gelia ki mla ban ya senran na kalin jongi ka seng ni kloy ban ya senran na benta ka bha ka miat jong adong ka than hantam jong ka te ka sno ka balang nut ban yo ya kalai nomor kumsi benta ba kani ka jing yai ap jongi ban penbej uput usam jong kane ka wat ka baar lada ngiyo ban penteri kam lingba kani ka skim le se kan long kumsi benta ka dak resien maki evidence ban ya dei berkane ka jing ice skim nak po meglia syakte ki jaka ki bompat la ban pen baju uput usam tengi da banjur na kalian jung iru ilak ong ka neba yan sa nang page nang device ka de kawan na kan no ka skim tenda ula la badu ula la ingi la ong bengin senang ya budin ba ide ban pen kloy ba la kumno ha uni usnam ba menta di badu mini ino ya kadak resien tang kendiat tilik benai se arbnai lai benai hadin ba in pen ino kidak kisin ba inda kan wanra ya kajing hun berkaya kajing angnut jong kinong senang